Ka sngi Behdeiñ Khlam ka wa suk ka wa kmen ïa phi waroh ki subscriber ki yong nga ki wa toh napoh nei shnong nei thaw napoh Jowai. Te kam wa da tip ma wa da em shibun hi ki subscriber ki yong nga ki wa toh napoh Jowai. Dei na kata ka daw ba nga shim ïa kane ka lad mo ban wish ïa kata ka sngi Behdeiñ Khlam ka ba suk ka ba kmen ïa phi baroh ki subscriber ki jong nga ki ba dei napoh ka thaiñ Jowai nangtei. Te kumba phi tip ba ngam da nang re ban kren ktien Jowai haduh kata mo, nga shu sngewthuh i malu mala. Ym dei re ba ngan wish tang ïa ki nong Jowai, nga shu wish kyrpang ïa baroh ki subscriber ki jong nga ki ba dei napoh kane ka ri Khasi ka jong ngi mo, ki ba rakhe ïa kane ka Behdeiñ Khlam. Hooid kane ka Behdeiñ Khlam nga shu sngewthuh katkum ka jingmut ka jong nga kaba ka dei ka jingleh niam jong ki Pnar hangtei, tang ba haduh mynta ruh ki nong Jowai, ki nong ki Pnar ki shait leh rakhe shisien shisnem ïa kane ka sngi Behdeiñ Khlam ka jong ki da kaba ki wanrah ïa kito ki kynja dieng lyngba da ki kur jong ki ne kumno ngam da tip bha re ïa kata mo, tang ba ki shait rah ïa kito, ki shait ïa shad masti hangto hapoh um. Nga shait ïohsngew, nga shait tip ba ka dei eh kata ka jingïoh jingkyrkhu ka jong ki da kaba ki ïa shim bynta kum ha kato. Te ngam ïohi re ba ki kynthei pat, ki kynthei pat ki shu ïeng sharud mo ban peit ban sakhi ïa kato ka jingleh niam ka jong ki, hynrei nga shait ïohi tang ïa ki shynrang ki ba don ha kato ka lympung kaba ki ïa rah ïa uto u dieng, ki ïa rah ïa, ki ïa shad, ki ïa tawiar ïa kato ka um hangto mo. Ngam da tip bha re kata, ngam da nang re ban batai detail ïa kata, nga shu sngewthuh malu mala katkum ka jingïohi jong nga. Hynrei nga shim ïa kane ka lad, nga shu wish ïa phi, nga shu ai ïa phi ïa kane ka message ba ïoh lehse ki don ki subscriber ki jong nga ki ba na Jowai mo. Te nga kyrmen skhem ba kane ka sngi Behdeiñ Khlam ka jong une u snem 2024 un sa ai ïa phi ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah, un sa pynurlong ïa kata ka jingmut ka jingmang ka jingthrang ka jingmut ka jingidea jong phi hapoh ka jingim ka jong phi, ba un sa urlong, ba kan sa urlong ïa kita kiei kiei baroh ha une u snem 2024. Te tang kata hi nga shu ai ïa kane ka message kyrpang na ka bynta jong phi ha kane ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba ngi ïarkhe ïa ka Behdeiñ Khlam. Nga hapoh ïing trep hangne mo, te u slap u la wan nangtei, phi ïohsngew kata ka jingkyrkhu uta u slap mo. Wan nangtei na jrong lum, te tang shu dep buh pla kumto, te mynta pat la poi beit direct. Te ka kjat ruh nga la teh mo ban protect ïa ka jingrung ktieh. Te namar mynta sngi hap ïar ktieh hap ei, te khnang ban pynlait ïa ka jingrung ktieh ha kato ka jaka ban nep, te la shu pier, la shu ayu, shu tap da kane ka jaiñ mo, ba kan tip top. Phi, haduh kane ka wor ka pynpei thliew kane ka tham. Te kane kam pat dei re ka main villain. Ka dang don sa kawei ka kmie jong kane kaba pynpei thliew haduh kane, namar da ki wor thliew kine em, te kam shong level re ka um mo. Te ka pei nangne, ka pei nangtai. Te dei na kata ka daw ba nga hap khlong katto baroh ban wad ha ban da shem ïa kane ka mrad hynriew phra kjat, ka mrad hynriew phra kjat. Te leh kumno hap shu pynïap te kine. Bam ruh ngam mon bam re. Nga tharai kam don shuh phi, nga la kylla ha ban da biang tang ba tharai kam don shuh re, ka don tang kato kawei. Te mynta ngan pynneh shuwa jai une mo. Wa kato to phi. Jingtrei shitom. Te kane pat ka tham kaba phi ïohi hangne ong, ka dei ka ong ka tham umbu ong i. Namar ka long jam bha kane. Shano, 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 shano phalet. Ni. Hoi. Kaba la long lieh nangta long stem kane mo. Shano, shano, shano. Wat phet na nga. Woi ba phi la poi ha ka kingdom jong nga ngam ju ailad. Ka long em? Okay. Tu ïa shoh tang ha kane ruh ym lah. Okay te ngin na ani ni ïoh ting ba ka dait phi. Te ngi peit close up ïa kane namar ka kham long jem. Ka don hangno? Oh, ka don hangto. Namar ka kham long jem mo. Namar long jem ba kane tang shu aïu. Ka la mut dait ïa nga ta ruh. Haba nga dang batai ïa ka dur ka dar ka jinglong jong ka ruh ka mut dait. Te ri ka. Okay. Te kum kine ki tham ym dei ba nga mut ban bam ïa i mo. Te hap pynïap namar da ki don kine poh pynthor em, mo tang shi miet tang shi kynta ka la pei ka pynthor jong phi. Te leh kumno hap shu pynïap beit namar tang lada phi ktah em kane ka la long pthei. Ta ka daw ba ka don ka kynja dud ka kynja um ba long kum ka dud kmie mo. Te dei ta ka daw ba ngi ong ka tham um buh. Tham um buh. Peit ngan pyni phi. Hapoh ka long jem bha. Ym dei ruh kum kito kiwei pat ki jait tham. Kane ka kham long byrtem byrsaw byrping ruh. Peit to la mih ka kynja dud. Ta ka daw ba ngi ong ka tham um buh. Ka long kum ka dud hi te ong. Peit to. Uhu, la bun um phi tharai. Peit. Uhu, um bang re tu ta. Ngai tang khtiat te mane um. Nga mut ai sa bad une. Tang ba. Nga klet du mane a ha ha. Sa une ruh nga klet ai. Ha ni ni klet. Nga shu ber mynta long kumno tip re. Tang hap ap sa shipang mo ba long lwet une u masla khlaw. Te ka long kumto ka rong ka rup ka jingtah ka jingber mo. Te wei ba la shan nga te phi la sngewthuh hi ba dei ba bang ba da bun um ne duna um ne bad kumta mo. Te ngan sa ïa mat mynta ka long kumno. Hi nga mat mynta ka long kumno. Taste te phi la sngewthuh hi ba dei ba bang ba. em nga. Wei ba la tang shu ktah kti jong nga la sngewthuh beit ba bang. Te phi ba nangto te phi ïa jaw dud ïa jaw um na ngam tip re tang ba. Te phi la ïoh bam la shet nga uno uno. U lah ban dei u jhur dai, u lah ban dei u jhur pan mo. Wei ba la ktah kti jong nga em baroh la bang beit direct te ngam concentrate ïa ka bam mynta namar ba kata ka jingsngewthuh ka la poi sha nongtir mynta la don kumba katno baje. Katno baje? Ka 3 baje. Ka 3 baje te ngan bam ja shuwa mynta 3 baje. Sa kynduh ïa phi hadien katto katne por mo. Ban ïeng dang sha ïa phi mynta ka sngi te. Sa peit ka long kumno. Namar slap mynne em ka jingheh slap te phi ka um ruh ka la shu dap beit. Te dei na la ka daw ba ngam trei shuh re hangto. La heh tang ka jingpeit mobile te. Slap shi slap, slap shi slap te. Mynta hi dang shu rang te. Ngan mih noh. Ngan leit ïeng noh dang shai mo. Ban kham pyngngad ban kham sngewbang syngkai. 11 baje 42 ka dang shu dep ban upload ïa kane ka video te. Huh, jingthait. Te mynta ngan pynmih shuwa ïa kato kawei ka video namar haduh mynta ka dang shu dep mo, nga ap naduh mynne nga upload naduh ka por 8 shiteng haduh 12 baje ka dep ban thep ïa kane ka video namar u network ïing te u duna shi point namar balei ngam tip re ba u duna.